department. Wem buat aku pero ini. Toki bulir gini kreo penpia abang prai. Kadua ya ho ini. Kau iya sia ini. Di usul san mau tukarbi. Di kita toinga. Hadu di pistol di sulai peranginga. Ngamrak. Simen le I kumtu. Pia ba pikot. Lada ka government kalong ka coach siya agor kom perkat. Shwa bagan ai ka permission ki kulong ka ka public hearing ban snap pia ka ching snow ju ki babun. Mo but ka ching pun snow. If at all the public hearing has been, should I say, has been carried out or is working towards only one section of society to voice out their opinions, then obviously it's something which is very undemocratic. Berkat ya kene, latmu bansna ya ka kerkhana ka bahe, tangkat to kat ne kilometer na ying jongphi, kala banra ya ki kam, ki surok, bat ka jingroy, kayok kakot, Henry kala ru ban kta ya kal jongphi, ka jongphi, ka jaka jongphi, hato ka sorkar ka de ban menjur ya ka project, klaim da kali na ki pajba, mano ban imbat ka jingta jongka, de na kata ka daw thik, baka an jongka ri India. Kadawa ya ka public hearing lane ka jing pensiaw pajba shwa babun ki project ki bahe kinyo ya ka jingbit na ka benta ka mariang Henry ha is Gentia Hills ka jing pensiaw pajba na ka benta ka jing tmu jong ka Sri Simen kala long ka we na ki jingelang ka bala pen kumar jing mutbha ha ka jilla Meghalaya kijing kenok le jong ki pulit kijing kenok balak hanglat ya ki katto kat ne kinong song snong banrung bat kijing keli an kilapen kela ya karkom trikam an kabaman kasni sya kajing akren pajba ka bakongsan kumta kajing keli hang ne kalong ka public hearing balai kalong ka badon kam kat kum ka an bat ka ka balaje sisya haulum serman toin sedang no ya kane ka video lada pidang wantan mai ha kane ka channel Genji Khasi tesyom bha subscribe ya kane ka channel na ka benta ki video ki babut ki bakum kine sau phenru manik katno kala simpor banrai ya kanusib jongki arspa bat khatnyeu hektar ki jaga ha is Gentia Hills ha kawi kaliang ka company ka bakular ban bei tengka khat phra klur tengka ha kawi pat kaliang kinong rep ki baong bakim jusya banrung lengba ka jingkhang kasdang kum ka paperwork haupna yayong arjar phenriu ka Meghalaya State Pollution Control Board ka pentip ya ka jing bisar pajba na ka benta ka jing thmu jong ka Sri Simen banti mausun bat ka karkhana pnya soklang haulum serman kadai ka sinjam ka bala betha da ka an kalat ya ki bru ke basa ha kane ka jaka ban syak sngap shwa ban ai kano ka jing pen bena ya ka mariang Henry ka paperwork kaya kenduk ya ki bru ka jing bisar ke banengkong ka balabu banlong ha ka arfa arterik ujemang lapen sanget no hadin kamit jong ka jing kular ka trok ka bala syak thang Kabor Sinsar Distrik dak bakdew ya kaan bat karukom kisni shwa ka haikut kaladep ban kentaj ban pensange ya kajing pelong da ka baong ya kinong persya ban wanra ya kijing jongki sya kajing bicharhi kata kajing snap kam jujie satia hadin arbnai lapen kelapor ya ka bat kumjuru kajing ile persya ha kalai putri kunaitung ki pelit kilaset da kitir gas bat shot lathi ya ki pajba ki bakhang ya kalenti ban lei sya ketika jaka Hidap
Pagsiya di ratir ka, supaya lukan bore. Supaya lukan bore, sa kamut. Ano na naman? Ha kalai phewi tri kunai tung kajing bisar khaddu kalai sekmat kapli ha kapor phra baje men step kalakut hapo sikenta Henry kinong rep nasnong rim bat lum sherman kiong bakim som larung satia lapen sange no kiken no dakilai hadut saphemut ki officer pulit halat snong rim watla kira ya ka hukum distrik kabadai ban ailat ya ki ban yai lengba kaseng jentia student union kalik kam sejengai da kabakan no ba kajing syak thermau ka surok balati wat kakali kit nong pangru kala tombor hakapor bakerki Kata na jerong na kalian tak mau gi. Ami video dah berinya. Baik, rumah jam gi. Kalian sodong baik. Domo baik cara bro. Na jerong lom ni tahu hak mon tu. Baik tu. ompat som la pentikna lailut ya kawe nakine haduk menta om barok ha ka elaka ki bayo ikumne ki nong ilam tenrai ki doloi bat ki kli nong sensar jong ki siputli kisnong ki ong bakila dep ban kersian ya ketika project kilaya soy ya kajinyate bat ki kermen bakan wanra ya ki kam ki baki samla jong ki don kambha kalong kajing penken mau baka imlang sa lang hangne kamdei kawi kasur kalong kebabun bat kimya menjurlang laburi hapdeng kajing sawah kajingnya keren kabalak banlong kebakong sentam kakasi student union kaong baya ketei kapar mausun labakla ban menjur kum ka project kabarit bat kaliai lengba kajing bisar binyak ha Gujarat haba kajing theujong ka kadai ban penmi ya kajing bisar binyak pedeng kabapura kikedeu sya kajing bisar binyak ya kajing kita jong ka project hi kaong ba kumba siteng na kajaka kadai ka khlau om kajaka kabarben kabalabatai ha kajing penkela jongka ya kanai kan sapau na em ba kalong kabasisya kadang sateng kadai kamat an bat ka sensar kabadang yait menta ka file ka yait sejan ka bor sensar jongka jella ka bapit binya ya kajing kita ya kamariang kisnong kila mudu ya kajing tokit ka balai luj kiseng bhalang kila aya ka sorkar ya kajing penbena ke ba arte yau kae kebawan hadin kita ke Saupan Rumenik haulum serman kinom penbet ya kane marwei kiladep peni hadu katno kalong ke bae ha kajaka kum kane banya menjurlang ya ke kabamut wat ban syak sengap kubli sibun